kublai phi ki parlok ki bi ki songa sa si sen pat ha ki ni ki video songa tengah priang subhai phi iwai ki parlok ki bi ki songa ba ki bi ka san yang ana ka por sa ka por te kublai shibon ye phi agi baju ai men sim lu yang ana ka por sa ka por bangan kran ye ki ching si shama klem da thok klem da jiler ye kinu ki badai ban kran ni dei ban kran bet bat ni dei ban pen sngo alam shi ki wai ru ye ka ka bangi sngo tho ha ka ching mut ki chi par khat ka chungi te ha ka ni ka por polok na don ka wai ka message mo ka banga kwa ban pen sngo shi phi bat kan long ru ka awareness in na ka banta chung ki ka to ka ni ki leaders mo ki ba don ka ching thu ka pas niu ban pen sniu dor pat ya ki wai pat mo ke ka ta ka ba menemasni nga kapor pangalit jinglit mo ngaya kendo ya iway imi ye te iong yang kun nga kwa ban kran mo bat phi khandiat te ngong ka imi et kwa ban kran te iong la da phi yo por te nga kwa mo ban kran bat phi te ngong hot nga yo por hi tom le te ngi la ye shong hang ta ngi la ye kran te ke ka bai pen sngo yang ka iong ba nga yo sngo ba phi ya bot bahaya utau pra mo kun nga hoi mi ngi te ngi ya support bah mo yu pra namar ngi support bahaya kan ka parti VPP ha ka jing alam ka jong ibar dan te me i ong hoi kin kun ngaru nga kwa ban ong ya kata ba wat num let ya bot ken ye kita ki parti VPP mo namar ba kata ka parti pra kan da layo sen sharingi hana ba kan sa penlong lu yang ipar khoi pengen ai jai kepala barok khoi te ngonga manu mi et ba ong yi phi kum ta ti lai thu yang ai kata ka kerteng ka jong utau briu te kani ka message ka banga kwa ban ayu mentama namar ngatip ba uri briu baju follow bahaya ngana ka por bat ki uri ru briu ba ladan hapo jeng ki wai pat ki parti lak nak parti VPP mo ula tribun bahagi parti baru deru ubri ubalanang lasan udelu bala pas ka masa te ngakwa ban ong yu hang ni mentaba sngob ha phide unong yalam jong gono ka parti ru compare hanre haba phialam ye ki pai ba mo phimdei ban thok ban jeler ya da ki kentin ki ba thok ki ba jeler ba phin ye thu khana sniu ya ki bapli kham tam ye ki temen ki kru ki bam nangshu ban use kini ki mobile smartphone mentamo namar ba ki briu mentahi haba ki shong hayeng kila ban i bet tang ling bai chung ki mobile phone mo ya ke ka ba ka party ka le ka party jong phi ne ka party ka jong no ru kemut kila ban tip kila ban i bet hapo jong ki mobile phone te henre hakini ki dong ki thang ki jong idang bon ba ki temen ki kru kopli ki badang bit mo ki bam nang ban use kini ki mobile smartphone te ke jing pen skut ko bakla ka jong uni u riurang ba ya ini ilong kemi kala long palat adu kata-kata te bo ong ba mangaru ong yanga bangaru ngabut ya kata ka parti VPP mentangala ko ngu ban ai jai ka te ulali ya thu i kum ta te ong yanga phiru phi la ai jai ka mo khon menta nga em phimi e hadu menta hi te ngin pat yo sngo rena kita ki leaders ki jungi mo bakin ong yengi ba phi ba phila don hak po jong ka parti VPP te yang in ya ajak pa no tinga hadu menta hi nga ngala don menta na do ka MP election hadu kanika MDC election hawat MLA election tingi klem yo MLA jungi te ngila ya karsan de ka wai pat ka parti ten rei nadu ba mi i ka parti VPP nadu bang yo hi ban thap ya ka bot jong ka MP election kebut ngila bot be so pra mo ten re nadu ba mi ke parti VPP hadu mentahi te ngila don be pra an re ngimpat ju sngo pat bagi ta ki leaders jungi mo bagi ong ba haba pila don ka parti VPP ba phinya bot no ya kata kanuksa ba ibar dan ila ai ban ya ajak kepalut no bro khai te hadu mentahi ngimpat ju sngo hi na ki leaders ki jungi bagi ong yengi kumta te uni orang ba pat ulalit ban persngut ho bakla ye ini mi itu yong hoi ni yo sngo buk to bar dan ni ubakit khia ba mo ya kari ba kajai pen rio ka jungi ten re ka ba e pat kolong batang kata ka we hi ba ukwa ban ajai ka ba tingo ong gi ba em mi kan ni ka de ka ka jing sha ya lam bakla ka jong phi namar ba ki bru ki sim chan se phi namar ba phim nang shu ban yu se ki ni ki mobile ki ba ni bat mangi mo mangin pendon kam
bangin page ki news bangin page khubor hapo jeng ki mobile te ngimtip shu ya kadang kadu na kata kadau ki beriu ki la ban thok ban jeleri phi ka pomon ti ong kum ta mo ngong ho mi rei hadu mentahi badan ini empat ong i hiru ya pang sapang jong kata kajat te ngi ru ngi klem but hire na kata ka bagin lit ano sit kajat kapa te nga kwa ban ong yu hang ni ba phide u beriu bala nang nastan te sngoba wat num tieng ya ka jingrem bat wat num tieng ya ka jingjok lada pirem ai ba pinsarem lana mar ba pismu pila de ban smu tho ba habangiram kemut ki pai ba hi jong kabri new trap kemut kim shania shu ya ka party ki jong pi ten rei lada pijop ru to ngai ba ka party ki jong pi ki pai ba hi ki dang shania happy te lada pirem ru balai penting ya kata tinga karpa de pi ba smu ba ba pinum de ubriu uban yalam bakla ya ki briu ki badang duna ha ka jing ki jing perkan bat ki briu ki bamnang ban use ya ki smartphone bat ha eru pila juyo snow ba kita kinong yalam jang ke parti VPP ki ong bangin ajak ke pano ha ela pen kala bat nga kwa ban ong ye pi hang ni balai pim karan shwa ye kini ki dekhar na rithwa ki bawan ban ki bat ban ban yu ke jat ha kadika ban su kli ha kadika ri ka ba ye ke jungi biki wan ban pen kala ye la de ha ka jat khasi balai pim karan ye ki balai phi ther bet ye kini kinong yalam jang ke parti VPP aba pide ubre bala nang nasta pimdei ban pemi ikini ki kenten thok kenten sukor ki jongpi aba pirem ai ba ta jingram ko jongpi priang ya kata na mar ba ki pa ga hi kim shania ya pi te hanai wat ju le thok wat ju le jele ba phinle ai i san spa tingka ba phinle thok ki kenten ki ba khlam akor bat ki bri ki kenten ki ba pipen thok bri ru ya ka jing im ka jong ki wai pan mar pi ong yang aru banga de bangal aku ngu bangan ai no sta ka jai pa nganga kloi ba la da idang don ipa jonga ada iong ipa ya khun ngan ajak ipa no ngan ai no ye pi sha kajak ke jonga ngar ma kloi ba ban priang namar ngite pi ba urang ba briu hi urang ba uba not hi ban shim ya kajak sala de ke pa de urang ba uba shisha ndai kini kirang ba ki bam not ban shim ya kajak sala de kidi kiri kai mar balik ki kwa ban penjuk khun sani satai mar hab ban sa kajenjar ban sa tena kata kadang uni uri orang ba olo de banang bastaru de ubri badang anong kuno udang sadien ke jabiang kumbaong itu iba na perusla udang sadien ke jabiang ada sadien ke jabiang beli ukwa panyalam bakla da kilenti da kalenti ke bamdai de ki kentien thok kentien syukur ya kita men bapri ki badang bi tan kerpat epi iwai ki badai ki leaders jong ki parti bapher bas ngobha haba pikaran se ki pa kran se da ka kentien ka ba hok kran se de ki shisha what ai ba tang namar ba kita ki nong yalam gi jong pi ki te ki nong yalam gi jong pi ki bana jrong ki de ki bre ki pa thok ki ba shukwa phiru phnya bodlang ho ngate pa sisin bala su thnia tu sai ubud hi te hen reis ngobha ba phir pa phinum long kin ku tu sai man subut tadong be ya ka pas niu ru phina ban ong be ho ka de ka ba te tangkat ni hiperok ngakwa ban apen skau sepi bat long ruka awareness na ka banta jeng ki katu kat ni ki leaders ki badan hapo jeng ki snong ki thau bangim dei pan yalam bakla ya ki babon ki balang babangin le thok ni syukur ki kerkel ki bathok ki syukur ki khulai si bon se kendu par video